Ka model ka ba arpun rus nam karta ka ba kamai jakpo da ka ba ak ki film sapang ka jing it ka jing sa penyap bat ka jing penyap riu kane kala long penban sya ka jing iem ba sisya ka jongka ha ka ba kala penyap ya ka tengah jong samla jongka ha usnem ar hajar khatra hadin hinyo snem menta usnem ka jing bisar jongka nong ba Delhi kala rai penrem ya ka model ka ba deiru ka aktres ka bakerteng ka Angel Gupta bat usamla jongka Manjit Singh bat ki perlok jongki da ka basat patok si jing im halor ka jing sa penyap ka tengah jong Manjit ka bakerteng ka Sunita kane ka dei ka jing ade jing it ka bal kelalong ka ba penyap riu ka Angel Gupta bat Manjit Singh ki dei na pedeng ki hendrungut ki bal syarai penrem halor ka jing penyap ya ka Sunita ka ba dei ka tengah jong Manjit kabala sya penyap HU Oktober jong usnem arjar khatra ka Angel Gupta ka dei ka kun sitengjat kaba ukpa udei unong India bat ka kemi ka dei nabilat ka kerteng ba sisya ka jongka ka dei ka Shashi Prabha ha ka por bakha ya ka andrei kala penkelano ya ka kerteng sya ka Angel banya hap bat ka jing angnut ka jongka ha ki film ki bakham he ha ka por ba ka don ningkong hapo Mumbai ha ka kam model bat ha ka kam aklim Henry ka jing internat ka Mumbai kam syum lala bat penne yaka namar baka karyal jongka haka kam aklim kumba ka angnut kala hiarno kumta ka Angel kala lum yaki pla jongka bat kala lek paino sya Delhi ki jing angnut jongka baro mensyua ki lajano bat wat ya ka baying ka basan po hajar tingka si benai laha pan pensiu da upana jongka menta kala kelalong ka jing ka bakrau haka jing im jongka dei haka ne kapor bakalawan pai sa Delhi kalai kandu ya Manjit Singh upadei property dealer haka por bakadang mi na ka night club hapo Gurugram haka ba ki arngut ki breu ki la persang ban takti yaka kumta Manjit ulay osngeu yaka jing pertabreu ka jongka bakapan jing arab kumta ulawan ban yarap yaka dei hangta ka jing dei jongki kalasdang Henry hadin pat kalate ba Manjit uladon laka kurim ka bakerteng ka Sunita ka badai ka nonghi ka school hapo Haryana bat kiladon ka we ka kun kentei ka bakhat rusnam karta Henry kane kapat piang ban pinyaklat yaki kumta ka Angel ban Manjit kila thau yakilat ban penyap no ya ka Sunita da ka cingarap jong unongnya kali jong Manjit bakerteng Rajiv ban penwat arngut kinong penyap riu bat kensiu yaki hadu arlak siteng bat hadin pat undala penyap ya ka Sunita kensiu hadu nyau lak siteng ka jing temu ban penyap ya ka Sunita kila temu nikong haka arput santarik Oktober arjar katra ha karwa chut Henry ka jing temu kala pulom bat dei hadin sausni kata haka arp kandai tarik ka Sunita kala school kumba julong haka ba kila yo ban penyap ya ka da ka basiat da ka suloi hajan ka jakasa jongki pulit hapo dari yapur kane ka model kala penkre lupa ban tembor ya ka Sunita da ka basyong haka skutar ban wat ya ka lekawan jongka Sunita hadin ka jing syasiat yap jongka Sunita ki pulit jongka Delhi kila sedang ya ka jing toket ka babne bha kam tam na ki surveillance footage ki phone record ki bank transfer bat ki mobile data kipalayo ya kasaki ka babne bha bat kumcu lingpa ka kot diary jongka Sunita kabala IT da ka kun jongka kabala pen scam bat pen pau ya ka jingset kala jong ulok ka Sunita ki alibes baya persa bha jongki suba rengkat bat ka jing penyadai jongka forensik na ki kali bat ki tiarale balayo kurup kila register mukoduma kadu kila kem bat pengat ya ka Angel ya Manjit ya Rajiv bat yudipak bat ki arngut kinong siat ki bala ainong kumta haka arko pratarik ubenai April ka ying bisar jongka Delhi kala penbena babaro hendrungut ki dei ki badon kti bat penyap ya ka Sunita bat ka jing bisar ka bahok kalami da ka barai set patok si jing im menta usnem